Sdang ma phi te kong. Khublei shisien ïa phi baroh, ka snem thymmai kaba suk, kaba kmen, bad kaba koit kaba khiah ïa phi baroh. Kumba phi la ïaithuh ïa nga baroh, nga nga dei i Kong Wanpynhun Kharsyntiew, i ban ïakhun ïa ka election na 16 East Shillong, na ka platform jong ka Kam Meghalaya. Ryngkat bad ka jingduwai nga ai khublei snem thymmai ïa phi baroh ki paralok kiba ju kyrshan ïa ngi bad ngi ngeit skhem ba phi don ryngkat bad ngi man la ka por. Ka kyrteng ka jong nga ka dei u Kyrsoibor Pyrtuh bad nga dei u dkhot jong ka Kam Meghalaya, ka kynhun lane ka rynsan jong ka saiñ hima kaba ngi dang shu lah ban pynlong bad pynurlong shen. Bad ngan ïeng bad ngan ïakhun ha kane ka election MLA kaban sa long sa tang ar bnai nangne na ka 17 North Shillong constituency. Paralok, nga kitbok kitrwiang ïa phi iwei pa iwei na bynta une u snem thymmai. Nga kyrteng Angela Rangad, nga dei i candidate jong ka Kam Meghalaya na ka 19 South Shillong. Te nga ai khublei ïa phi ïa ki jingkyrshan ki jong phi baroh kiba phi la ïa kyrshan ïa ngi ha kine ki sngi ki bnai kiba la leit, ha kaba ngin lah ban pyndep pat shibun ki kam jong ka campaign ka jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka election. Hynrei kine ki jingkyrshan kim pat biang. Ngi dang donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi ba ngin lah pat ban rah ïa ki kam shakhmat. Bad nga kwah ban ai khublei ruh ïa phi kiba la ïaid ryngkat ryngkat bad ngi ha kine ki bnai kiba la dep ha kane ka campaign ka jong ngi. Bad ngi kwah ban ong ba ngi ai khublei sha kito kiba la dep noh synñiang lypa haduh mynta. Ngi la dep lum kumba 10 lak tyngka na bynta lai ngut ki candidate jong ka Kam Meghalaya. Bad ïa kane ngi la pynlut da kaba sei ki kot lyngkdop, da kaba sei kawei ka jingrwai, ka Anthem of Solidarity. Ngi kwah ban ai khublei ruh ïa kito ki nongput nongtem nongrwai kiba noh synñiang da ka sap ka jong ki. Mynta ka election sa tang ar bnai, bad ngi tip ba bun kine ki party heh, bun ki heh spah kin sa shu pynshongshit ïa ki paidbah da kaba theh pisa la ki la ka ha kine ki ar bnai ban wan. Bad ngi tip ba ngi ruh ngin donkam pisa katto katne ban kyrshan, ban ïaid shakhmat kane ka campaign. Ngi tip ba ngi kwah ban ai sha ai bam ïa ki volunteer haba ngi ïa shong ïa trei miet. Ngi tip ba ngin donkam ka pisa na bynta ka umphniang ïa ki kali ba ngin ïaid shane shatai. Ngi tip ba ngin donkam ki PA system kine kitai. Bad na kane ka daw sa shisien ngi kyrpad ïa phi ban noh synñiang sha kane ka campaign jong ngi. Namar ba ka jingnoh synñiang ka jong phi ka dei ka jingkyrshan ïa kine ki nongrim kiba kane ka campaign ka pashat. Kane ka campaign ka ïakhun pyrshah ïa ka bor jong ka pisa, ïa ka bor jong ka jingpynthame, ïa ka bor jong kito kiba shu kwah ban jop election da ka bor. Hynrei ngi tip ba ym baroh ki dei ki briew kiban lah ban shah thied. Ngi ïohsngew shibun ki jingai jingmut ki jong phi ha ka jingïaid lynti jong ngi ha ki campaign, la ka dei ha ka jingrung ïing ka jong ngi, lane lada ka dei ha ka jingpynlong ïa ki meeting, ki jingïalang ki barit barit ha ki ïing ki jong phi, lane wat ha ki ïing ki jong ngi ki candidate ruh. Ngi ïohsngew ba bun na phi phi khmih lynti ïa ka jingkylla. Hynrei paralok ngan ong ïa phi, kaei kata ka jingkylla lada ngim lah ban wanrah shisha ïa ka jingkylla kaba don jingmut? 20 snem paralok ngan ïathuh khana ïa phi, nga la ïaid ha ka lynti kaba nga ngan ïakhun na ka bynta ka hok ka jong ki riew paidbah baroh iwei pa iwei. Khlem da ñiew shiliang kynthei ne shynrang, khlem da ñiew shiliang baduk ne bariewspah, khlem da ñiew shiliang khynnah samla ne tymmen. Kane ka jingïakhun, kane ka jingïaid lynti ka long ka jingpynshlur ïa nga ba ngan mih pat shakhmat mynta, ba ngan ïaid, ba ngan bteng ïa kane ka jingïakhun ka jong nga ha kajuh ka lynti, na ka bynta jong ngi lang baroh, na ka bynta jong phi bad na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngan ong ïa phi paralok, haba ngi ïakren ïa ka jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kan myntoi aïu ba ngin ïakren ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba ngi ngin ïeit lada ngi ngin ïohi ba ki jaitbynriew jong ngi ki sahdien ha baroh ki liang, lada ka dei haduh ka pule puthi, lada ka dei haduh ka hok ki nongtrei nongbylla, lada ka dei haduh ka ïoh kam ïoh jam, lada ka dei haduh ka koit ka khiah. Ngi sahdien ha baroh ki liang bad dei na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ka jaitbynriew jong ngi haduh mynta ngi dang hap ha ka jingsahdien. Bad to ngin pynlong ïa kane ka election kaba ïakren shaphang ka saiñ pyrkhat, kaba ïakren shaphang ki issue, bad kaba wad kumno ban shem ïa ki lynti ban weng ïa ki jingeh kiba ngi ïakynduh kum ka jylla. Ka jylla ngi da sngew lehraiñ shisha ba ka dei ka jylla kaba sahdien tam ha ka ïoh ka kot, ngi don shatrai duh. Bad ka jingroi ka par ruh ka long kaba suki haduh katta katta. Wat haba ngi ïanujor wat bad ki state lane ki jylla kiba rit hapoh ka ri India. Kata kaba long ba ngi hap ban wanlam ïa ka roi ka par na bynta iwei pa iwei i longïing. Ba ka roi ka par kam dei ban shah liang, ba ka dei ban don ka justice, ba ka dei ban don ka jingsuk ha kane ka jylla. To ngin pynlong ruh ïa kane ka election ba ngin kyntait ïa ka kam bamsap, ba ngin kyntait ïa ka kam pynïap briew, bad ba ngin kyntait ïa baroh ki jait jingthombor kiba ngi ïohi bad kiba ngi sakhi man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Ngi la ai kyrpad sha phi ban noh synñiang sha kane ka campaign ha shuwa kane ruh, bad kumba nga batai ngi la ïoh kum 10 lak tyngka, bad kane ka 10 lak ka lang ym ba wei ar lai ngut ki ai ïa kane ka pisa ka tyngka. Ka lang na ka jingnoh synñiang jong kiba bun balang, ki briew na jylla, ki briew na bar jylla, ki nongtrei nongbylla, ki nonghikai, ki paralok, ki students ruh ki la noh synñiang lang sha kane ka campaign. Ki don kiba ai 10 tyngka, 500, 1000, kham duna ïa kata, kham bun ïa kata. Hynrei ka dei ka jingnoh synñiang lang jong baroh. Bad ma ngi na kane ka campaign ym tang ba ngi pdiang ïa ka jingnoh synñiang jong phi ha ka pisa ka tyngka, hynrei ki la don ruh kito kiba wanlam la ki sap ki sap. Haba ngi sei ïa kato ka jingrwai, ki nongrwai ki jong ngi ki wanlam ïa ka sap put sap tem jong ki, ki don kito kiba ïarap ïa ngi ha por ba ngi thoh ïa ka kot lyngkdop ban draw, ban pynwandur ïa kato ka kot. Ki don ruh ki paralok kiba ong to mynta ka sngi phi donkam ban leit shata, ngi long ban ai ka kali ka jong ngi ïa phi ban ïaid shaneng sharum. Te ngi pdiang ïa kino kino ki rukom noh synñiang jong phi, bad ngi ngeit ba iwei pa iwei iba rit tam i jingai sngewbha jong phi ruh in ïarap shisha ïa ngi ha kane ka campaign. Phi lah ban noh synñiang sha kane ka campaign ka jong ngi da kaba phi phah da ka cheque ha ki bank account ki jong ngi kiba phin sa ïohi ha ka screen jong kane ka video. Phi lah ban phah lyngba ka UPI, phi lah ban pynpoi sha ngi ha kano kano ka rukom da kaba phi phone ha ki number jong ngi kiba phin ïohi biang ha kane ka screen ka jong ngi. Te kumta ngi kyrpad, ngi khot lang ïa ka jingïatreilang ka jong phi bad ïa ka jingnoh synñiang ka jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ba ki riew madan kin ïoh ïalam. Kin leh beit ïa ka kam.